kakan kai ngan ong ipi mo nda kala don la utunga kam dei syu bakan nang de jong ka dustur kam dei syu bakan nang de jong ka kur kam dei syu bakan nang de jong ka balang kakan thai sisin bala don la utunga kan dei ban dei be ke jong utunga ti la da kakan thai ka sku tho kham phai ka ta kamut kan lach na ka jing sa le ben e kho hau chun rang la ni kan lach na ka jing sa i khun rei kum tu ne khem don nong pe kani ka ai ka bangang kwa an pros tho ipi usin rang ru ngan ong ipi lada undang don kani ka jing mut mo ban chu penlong jing bam kai ya kan thai gen te kamut uneru sisin ka singi un sakut la ka jong jing em namar balai ngangan ong ipi lada usin rang ru usngu tho nei bau ukhen kimi ya ka ukhen para ya ka ukhen tengah ya ka kamut halor jing kini banta lai tli ude ban sngu tho kemi kamut ka kemi ki khon hi ka de kemi namar ndam don chu imei haba pang basitom kadi maka ba pediang pediang pi lani ka ba pensum pensaj lani ka ba pensum pensle lani ka banta dawai lani ka balik pensim dawai dei maka ka kemi ki khon adam don chu imei mo kaparapan ya ka jing duna jong ka wal ya theo hap sneng hap kraw hap mai hap kan hiet hap pen iru ya ka namar sim ya no para la jo katengah ne ka ba iet pan hakanu kono kapur ka ba phi phile cheyeng hakanu kono kapur ba phi kwa ka de ban sko thu e kata ka jing kwa jing phi kata ka de ka e ka ba phi ku usen rang phi ban sko thu tia la da ka kan thai hi kampat sko thu ya ka e ka bangang kran nei lada kandang dei jong ka dustur lada kandang dei jong ka balang lada kandang dei jong ka kur te kamut kani ka jingkit khunrei namla dawan penduna hakni gijat penriu namar ba ka kenthai hi ladi bakas ngothu yakini ki iki ibor kho bangakran mangane onam don no no sundang uban i eka dei ka jing sa elam bakla ba dei ka jing sia hikai bakla ba hadu mansa sakkan rei kani ka jing jelei jong ka kit khunrei khunrei ya ka jing e ba ka kenthai inda kala sa e khunrei amdan mano bodon jikit kli lani basim jikit kli lani ka kur lani ka balang lani ka dustur nah kani ka daw nga ong ipi stop no kani ka fake shots lani ka fake religion and stop no kamut fake kamut bathok mo bathok ka jinget bathok ka jinget yeng mane lani ka jinget mane blai bathok stop no ba phinlat na ka jing jot namar amdan nong panbhar ne perthei kinong panbha ya phi kan dei bi halaying ipa bat imei ya ka ei ka ba ipa imei hikai ya phi nei kan mau ba dengong tang ya kito bas neng bakraw halaying tang kata hi philale chin senor kam dol jing fair phinlat agring sia penjot handai lat nang ta te nai nget dostor phi ka jingjot kan lam nai nget kur phi ka jingjot kan lam nai nget balang phi ka jingjot kan lam tang kata hi ngangan ong phi